Ta hakani ke por pat nga ai ngu biang eu trai. Ba hakani ke sngi nga don ban hikai biang ni pi ya ke jing hikai ka ba nga nget ka don kam bahadien bangala hikai ya ke jing trai ke jong Mynsiem Bakhuid hagi banget ngala keren syapang ke jing ai ke jong Mynsiem bat menta ke sngi nga kwa pat ngan hikai ya kani kaba nganget laslem baha ki brio ni klem hikai sho but lesi dan peng jong pi klem jiyo snow sho igi bukum gane but kata kadai don ki banget bat ki bam nget ru wat ya gane dan renga nga kwa ngan hikai pi gane ba menta ke sngi ngan keren syapang kabanga ai kerteng Pdiang ya Mynsiem Bakhuid. Kata kadai ke jing hikai kabanga kwa ngan keren. Ba iway piway ibanget kibala Pdiang yo Jesus Christ. Kidon kam ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid chong play. Kani kabanga hikai fi mentagisngi kadai ke badon kam. Nama kidon ki jing shai kiba bon bahaya kibala hikai kelang ke pertai. Don ki behikai bau brio hadian bau la Pdiang yo Jisu ula yo Pdiang sendan artat yo Mynsiem Bakhuid dan ki behikai ba brio menta dan kamsyo bandang Pdiang yo Mynsiem Bakhuid na maula dep don lupa ke pertai don patru ki behikai ba kamde syo yengi kadai tangi ki apostol Tidai na kata daw nga kwa bangan hikai fi menta gesngi ba katugat ni ngan pensyai fi gani. Ba kadai yangi hagini gesngi ge bakat do. Bangi day banda yo Pdiang yo Mynsiem Bakhuid ay gajing em gajingi. Lesi dana peng jong fi pim ju yo sngaw ini gajing hikai. Ne la dana peng jong fi fila ju yo sngaw mensuan re mentam ju hikai syo. Man nga kwa ngan pintumay biang yang nga jing hikai da ka bangi sedang biang nadu sedang haga jing day bat kani ka jing day ban Mynsiem Bakhuid ngala keren buon ba te mentag sngi ngan lait bait tangi kani hi pagata ka day kumno ngila ya ka banyo Pdiang yo Mynsiem Bakhuid haga jing em fi la da fi puli na ga Bible ka baning kong ka banga kwa ngini keren ka day bau try jingi u Jesus Christ udah ada ke hukum yang senran bagi day ban Pdiang yo Mynsiem Bakhuid. Udah ong sipon bahal naga ketin ke jong play ke bangala jukran ni fi dese. Uong aga gospel ke jong uyanis kalanang ke bakan riau ketu ke bangala jupan i. Uong hagalanang ke bakan riau lada pen pule naga dekhat ke bakan aruang. Ngadang dan sibon ki ban ong apin rei pempat laban sya iki mentah. Ong rei dalawan Mynsiem Bakhuid. Mynsiem ke jeng shisha kain. Unyala me piji ke jeng shisha baro. Jisu udah hukum iki senran bagi day ban umlet syanu-syanuro. Reban up aduk bau Mynsiem Bakhuid unawan ban on penbaptis iki da Mynsiem Bakhuid. Tengah kwa bangan pensyai fi gani kepor. Ba kumangala dep ong mene don ki banget badai ban Pdiang Mynsiem Bakhuid don ki banget don ki baong ba ala don yu Jisu la biang don pat ki baong ba ndai syu ingi kum ta tertar. Pi ngan pen i fi aga jingi dei bat Mynsiem Bakhuid la singan cukran lengkot igane khnang ba pin dip yo jing syai. Pi ka jing trai ka jong Mynsiem Bakhuid hau banget ka baning kong ka dei. Mynsiem Bakhuid wan chigane ka perthei wan kawai ka kam ka dei wan iya ka ban pen kendo ya ki brio syapang ka pop syapang ka hok bat syapang ka jing bisyara ng Bible. Pina puli ka tapin lap na uyanis kalanang ka bakan riau. Uang haga dekhat ka banyaw ong nga itu api ka basisya ba ka mento yang nga bangalit no na malana nga ngamlit no taw no pentingan ulumuan rila nga ngamlit no ngan pa yo u api
Tin daulawan mo uun pinkendo ya ga perthei shapang ga pop shapang ga hok shapang ga jing bisade shikan tiangan chuang ka kam ka baning kong ga jong Mynsiem Bakhuid ya ki brio ka dai bau pinkendo ya ki brio ya ga pop dangi kren tin ga jong play da file ga bom dai da fi yos ngobo don ba yala pa kren ka don ga jing pinkendo ifi ka to kam dai na ga jing nang kren jong brio hari ga to ga dai na ga jing pinkendo ka jong Mynsiem Bakhuid kana mo gi brio gin la ya ga ban pai show play ndau tu brio ula Pdiang yau Mynsiem kai mo bana ula Pdiang yau Jisu ula IT yala di show Jisu ngan pune pina ga Bible ka ong kumne aga city ga jong Paul siki Ephesus tangan pune na ga lanang ka baning kong na ga khat ka ba khat lai ka ong kini kitien hau ma piru aba pila yo snow ga kitien ga jing shisha ka gospel ga jing pen em jong pi hau ba ba pila ngai ru la shan sharp ipi daw Mynsiem Bakhuid ka jing kular ka kam ka baar ka jong Mynsiem Bakhuid hau brio hadien ba ula Pdiang ya ga jing shisha ka balong ka gospel jong ga jing penim ka Bible ka ong ublay ushan sharp daw Mynsiem Bakhuid ubalong ka sinjat ka benta jing ya do ka jing suspa ka benta jong khnang ya ga baniro ya ga buram jong ka kam ka baar ka dai ba Mynsiem Bakhuid ushan sharp yo bangai banado tu singi dai shu ujong ka perthei ki bod jing dom gemla shu igaban kam tra yo tu brio na maula dai ubala shan sharp daga sharp ka jong Mynsiem Bakhuid Reu tu brio wat la daula yo ga jing shan sharp umpat la setia ya kaban ya ka bor ka jong blay na mar balai dai Mynsiem Bakhuid ubalong ka bor badai na ka daw da pi puli na ga Bible pilap ya ga jing shisha ba hakakitin ga jong play wat uji suhiru la da pen baptisi udo Mynsiem Bakhuid kana mola ban le iki kana bulan pendap ga jing khat ga jong play kana mola ya ga ban yo bori ga ban be ik so yo bori ga ban duai ga pang yo bori ga ban le iki ga jing em na ga daw yo banget hi ka don kam hadien baula yo ga jing shan sharp udon kamru ban yo ya ka jing pendap bor bau de ban da yo Pdiang yau Mynsiem Bakhuid ga jing em naga taga daw ujisu udah hukum igi senran bagi dai banda ap berhalu baginda yo Pdiang tangi ni puli nagi kam juga apostol kalau nang ka beningkong kada khat ka basa wong ti haba ula yeseng lambat ki ula hukum iki banomlet no na Jerusalem riban ap iga jingkular ga jokpa na ba ong pila yo asngau na nga na ba Yohanes si siya pen baptis daga hare on pen baptis ipi daw Mynsiem Bakhuid sa khendiat sngi nado menta kani ga jing ong ka jong Jisu kabau da kren shai kedar hagi senran ya kabala record la tho agani ki kam jo apostol daw Lucas bar hadien bala tho ikini u ni puli mangi menta ba ki senran ki yo sngaw ikini ba Jisu ong ikini kiktin banomlet no na Jerusalem banomlet shanu walangala hikai yepi katasnem renailet shanu namar la dakhlem da pen baptis pi da Mynsiem Bakhuid pinomla ban le eru em nak takada usong ha lanang ban kong ro khat ubapra hagani kam apostol song pin yo Pdiang ya gabor andalawan Mynsiem Bakhuid pi but pin salong ki nong plying a Jerusalem Judea ba Samaria ba do kut ka protei pi de ban ap yo jingular to Mynsiem Bakhuid balai wa wali let shanu ro namar kimpat don bor kin yo bor den dakila Pdiang yo Mynsiem Bakhuid bagi salong kinong pla fi ide hang taba ni dan apa dengan jing mentaba ki bopla yo Jisu la ngi bekran tin ki joblay de ki bon snam ki klem Pdiang yo Mynsiem Bakhuid bat ka bor ki joblay ki klem dan ki bat nda ba Jisu ki uno julum olep adien gani ka ktien ki senran ki dona ga jaka ga baki ki nget ye gani ga jing ka hukum ko jo Jisu da pipule haki kam ki apostol na ko baar na do khat ga bening kong on la poi ga singi Pentecost barok le dalang ko ga jaka kende lawan ga jing sawana beneng ko le erba ko be ka thep bala pendap ga yeng barok ko ha ga bagi le shong bala pau ki thle ba pat pinat ko ga ding te ga shong lor wei pu wei ne ki singa ba ga ong ni ten bala pendap ki baro daw Mynsiem Bakhuid bagi stang man kren ki bagi
pelit kat ko mau Mynsiem la ai bor ki ban keren ka kwa pinda bat bai ni kitin ko baong bat la pendap ya ki baro da Mynsiem ko fi ka klem ong bala pendap tangi ki apostol kat arngon hari la pendap iki baro ki dan bat senrang bat kenteng ni baro ki dei ki bayo Pdiang ya ke jing pendap ko jo Mynsiem ko balai ki yo Pdiang nama gade ki jing kular ka bau blai ulah kular ya ka ban mot u jisu ulah hukum bagi dei ban up but POE nga supen iter nang ne ba pentip ya gane ba kade ka hukum ka bau jisu hukum bagi dei ban Pdiang yo Mynsiem ko tapi puli na galanang ka bapra tang ini puli ka apostol galanang ka bapra hadin jong ka jingalap ya gospel ka don bor hadu kata hasamaru ya tapi puli galanang bapra ka khat sa ko habaki apostol ki ba Jerusalem kila yo snow baga Samaria kala la Pdiang ki ktinu blai kila pha ki yo Petrus badu Yohanes ki ba nda kila le hiar kila duainam ta jonki bakin yo Pdiang yo Mynsiem ko namar umpat simla hab anonuru ki retang balapen baptis ki ga keteng utrai Jesu ana kumta kila boy lagi ki bat kila Pdiang ya Mynsiem ko kila Pdiang ya Mynsiem ko kane ka continue la ne ka peteng hadu kane ka jingalap ang ne po ka balang manganul banang ani ka sinong Samaria fi hang ne ngala jukren bon se ne kane uyalap o Philip ki priu ki kila ka bomot daga jingpen kando ka jo Mynsiem jo play Henry ki apostol la Jerusalem ki pha yo Petrus baru Yohanes bakin le yo bakin let bantu ai ki banget bakide banda yo Pdiang yo Mynsiem ko PPO imentai ga jing shekri blai baga poya ga jing tlat baga poya pedeng ga jing sha ele agi bod jing dum nang tangi ki banget ki long tlat kim dan kim tip tin ga jong blai kim sngot ho ya ga jing duai kim shekri yo blai kam dan ga jing sngot nat jing seng ka jing lap gospel ga tlat ga hiar balai namar ba ni klem sngot ho ya ga ne ka rukom kabaki apostol ki sngot ho elade ki sngot ho Petrus Yohanes ki sngot ho kila ya baru Jesu kila dan baru Jesu kila mat ki jing kain o Jesu hara ki klem dan bor baki up da kila yo bor ki yo iban da ki lap ka dan go bor jong play na ka ta down da ki lap ye ki weru ki ong kum ju biang ye ki ba ki dei banda up hadu banda let duai do Petrus baru Yohanes bakini yo Pdiang yo Mynsiem ko namar klem hap akitu ki bala Pdiang yo Jesus Christ balai don kamana duai bagi de banda yo Pdiang yo Mynsiem ko nga krani piang ne ba yo snow ngi ngi jinkran ke jonga kat banganang pen i fi ngi ngi nga kwa ba pin perkat ro nga shakri yo blai kat ne nga snap ini ki kitien ki jong blai nga le jing seng nga wan jing seng hato ngala yo Pdiang yo Mynsiem ko lada kani ka dai ka jingle ka ba dai na ka kitien ka jong play hato ngi mentangin le kamlo ngin ong ngim ngechu nengin ong ka dai tangi ki katugan ni lebih puli yang negi banget baro Samaria ki bala kala ka bamot bro ti yo Pdiang Mynsiem ko bro sis par fungot ki yo Pdiang Mynsiem ko balai u Petrus udah bela bo ong kumala ong do Joel no itu lupa bo Mynsiem gi singi ba khatdo unte alor ka do baro kenma halor ka do baro klem da bu pot nong elam bom de nong elam contain shinrang no bali no yong basau bestem baro ka do baro ki brio ki bala Pdiang ki dei banio ya ka jing pendap lani ka jing ya ka ban ko ngu ya ka jing kular ban Pdiang yo Mynsiem ko pipi puli na kalnang ka bakhandai hadin bo sol u ya kendo yo Jesu ka lati sa Damascus uniu bakala long Paul u Jesu u Quran yo webrio u bekerteng u Ananias baluang khilet lejwat yo Saul u bekerteng u Paul but ndahaba u Ananias u lej u ong kumne kalnang ka bakhandai ka khat ne u ong kum taw Ananias u lej no bo la rungo po ka ka yeng te abula bo ilagi kiti u ong ko Saul para janga taw try Jesu ken u balami pa ho me ka lenti ka melawan u la phainga ba meni o pe pat ba an pendap ya me daw Mynsiem ko Pi u Saul, u Paul, u Petrus, u Yohanes, paro kini kidan kamban yo ikaji pendap jo Mynsiem ko but pi yo I kumlo ki shikri. Lapi puli kalanang ko baship ho jung ki kam ki apostol
na pilap na pipuli gani pilap ya gani galnong ka bashipawar khat basaw saw kong kat bo Petrus udang kren ni gani giktian Mynsiem khoi ula ha kita baro bala yo sngo balai ka Bible kong kibana gajing at share kibala nget ka kibala wan lambar Petrus kila slogan det namar ba haki gentle ru la the no ye gajing ay Mynsiem khoi na magila yo sngo bagi kren da ki thlet bat ki apan kraw yo blai fi hakani ga yeng jong Cornelius ro kibadegi gentle kibalong kumangi kibamdegi jiu hande habaki nget ye gajing lap yo Jisu no mau Petrus ye lap shapangu Jisu bana Nazareth kuno bo blai open slay yo Mynsiem khoi badaga bor riyat klem de le babaw de pen kia da baro bala ban chitam no satan na bo blai lor kat baru dawla dep kren ni ga kubor Mynsiem khoi hab apo ka tu ga yeng yar wana ka tu ga yeng bala pendap iki baro da Mynsiem khoi Nabi puri shushu ki kam ki apostle kal nang ka bakhat kandai Philip ye kani ka jing shikri ka jang apostle Paul uang ki ni kitien ngan puli nang nang ka bakhat kandai khat ban kong kong kala jamin bawa Apollos udana Korin bo Paul daw lele ling bai ki phang ki beshaneng ulawan sa Ephesus bo la syam ki balong sunran bo la kali ki Philip Pdiang ne em yo Mynsiem khoi minba philange Bakili thu ngem chimi yos ngaw la don Mynsiem khoi ndom tawla kli ki haka ele pen baptis pi ki tigani thu jibin baptis Yohanes o Paulo ang Yohanes pen baptis da jibin baptis ga jingla mot lo ang pa baba ga deben nge hota bo na din chong u taw Jisu ala kila yos ngaw ga pen baptis ki ga keteng utrai Jisu tenda Paul ulala bu yela ki kiti ki o Mynsiem khoi ulawan bat kila kran da gitlet bat kila yetho lupa Pi ka taka day ka bang kwa bangan da pen pi na ka ka Bible. Babaro ki brio. Ki ba shakri hiyo blay. Ki day banyo Pdiang yo Mynsiem khoi. Ngam tip haga nugor kom pi pule ka Bible. Lani haga nugor kom pi ngap wat ya gani ka jingkran jonga malagasngi. Hato pinget ya gani. Baway po way udan ka man yo Pdiang ya gani ka jingkular yo Mynsiem khoi. Ngasya keren ni gani galanong ka bakat kandai barabor haki YouTube channel jongaro. Daga banga ong igini kiktian bau Paul daw yakendo igini ki bawan naga jing senga jong Yohanes nong pen baptis. Ukuli yaki ka jingkali ga baningkong e gaday. Pila Pdiang ne em yo Mynsiem bakhoit ben bapilangai. Fi kata kaday ka concern, kata kaday ka jing kitkli ka bagidan. Kata kaday ka jing kali kabami na kibrio na brio ubalong u brio ubasngot ho iya ka jing kali kabokuli balay kuli gini brio Pila Pdiang na em Mynsiem ko piaman perkat ba balay uli kali gini ka jing kali kani ka jing kali ka day ka badan ka mahaba pin perkat bahawat mapi mga matagsngi balay pim kali ala ka jong ka jing em Pila Pdiang ni em yo Mynsiem khoi men ba pilangai balay pim kali ka jing iseng ka bapidan ka balang ka bapilay kala Pdiang ni em yo Mynsiem khoi na do bakalangai balay pim kali ki priyo ki bayalam ni piyang to kidi ki pala Pdiang ni em yo Mynsiem khoi na do bakilang nong yalam balay pim kali ki para bangai ki bawan hato kila Pdiang ni em yo Mynsiem khoi na do bakilangai yo Jesus Christ ngakwa ba pin kali kumtabakan perkhat ya pi kay ka daw ba wap so Paul kali ka naging kali hato kampiang tang namar bakila yo ban kala ka ba mat balay nda kali ka ni hakiwi kintian ko mga jukuran barabor ngim ta ngim juyo asyo ban kali ngim juyo asngaw asyo ban kali ka ni juyo asngaw asyo baki brio kan kali ka ni balay pitim kani ka jing kali ka laja na ka jing shek replay ngi kali ya ka jing kali nang iya kendo iki priyo ki bash ki bawan jiseng ka bangi kali ka day
Pila de baptis ne em. Dan giba kali lelai kawai gijing kali kaba ngam la kham sotanat kita kadai. Pidon balang hang no. Pi ngi kali gijing kali kaba ublay kuha bangin bangin kali lor ni ke. Ka jingkali ke jong Petros ni kam de bu kali lor ni ke ne ke jingkali ka badan ka jingkit kali ka bakrao. Ladangan suong baik hakibi ki kentian ndaw ya kendo ini gibriyo bagi wan u. Komen bagi wan jing seng ini gibriyo shibon. Mau tip hindawan makana haga jing seng pinde ya bon. Lada pimdap daw Mynsiem Bakhuid pimdap Mynsiem Bakhuid kasulong sidon tang ka kli briyo mentoy eru em ta. Pi u Petros u Paul u Yohanes barok isendran kitip ini. Bakaka kamdan kam. Mdadan kami ke jeng yabon brio, lada siyabon klembor. Hingga kwa ba kani ke ketien ke bang keren. Kan penki biang ya pi. Ba pinum siyang suk banong troangam kwa ngan sekri tangkum ne. Ubadon bat ngi mentah gani ke pertai day Mynsiem Bakhuid. Talada Pdiang ya upin lekum nuh ke jeng day ke jeng sekri play. Kumnu pin so tho ke ketien ke jong play nama day mo ubikai. Kumnu pin lap banyalap ma day mo ubupin kup bor. Kumno pila pini thu ya ba day no play ba bam day na ma day Mynsiem jong play ba pen shai. Kumno tharai ngin duai la nam day da ga bor Mynsiem Bakhuid. Ba day na ka daw kani ga jingkli ga ba Paul kli gini gi brio ka ngaju perkat bahaya gini. Ukuli piti balai tongan si thu ipi kendiat gini. Ukuli wang pila Pdiang ne em yo Mynsiem Bakhuid men ba pila ngai. Ka ga daw piti. Nama lada kimpat Pdiang udai ma uban duai bakini op Pdiang. But piyo ga jingmi nang ne galong ba kini gi brio gilang khoit ke dot not ki tho hok ki ong ngim tip ban ngim jios ngoi ru la ran e Mynsiem Bakhuid. But nda ba u hikai ki u duai biang ki pen baptis biang ki ndau bukti ki op Pdiang Mynsiem Bakhuid ko ka jingkli ka mi no brio u bayala diu la Pdiang Mynsiem Bakhuid baru kli ki wei ki ba chikmat ba ki dei ban yo Pdiang Mynsiem Bakhuid but ka jingkli kam dei tamu shukli hane u don bor ban duai begini op Pdiang Mynsiem Bakhuid ngaru nga kwangan kli fi mendagsngi pila Pdiang ne em yo Mynsiem Bakhuid bala da pimpat Pdiang nginda duai pi dei ban yo Pdiang Mynsiem Bakhuid. Fi kini ka Pdiang Mynsiem Bakhuid ka dei ka jing snau tho mdei ka jing mdei ba pi mdei ba blay pendap syo do Mynsiem Bakhuid mentala ne pen baptis yo mtre syo lakut mentangin si sekri tangkum ganiam ngum to mdei ta na kwangan pani pi ba manu balaban Pdiang Mynsiem Bakhuid kata ka dei ka bang kwa bangin de syai mentang sngi manu bala ban Pdiang Mynsiem manu lalu pipet baha ia ke jubab ke besuk baha bangan itu ipi khambon hi ki bayo Pdiang Mynsiem Bakhuid hangne ki kam ki apostol ki debet ki brio ki balayo ia ke jingpen im ke balang ba ucis Chris ngan dapen si syai fi ba ke uji su ong kumta pet ngan pule fi na ke gospel ke jong Yohanes kalau nang ke bakat sao pet uji su kuran syai gani u ong kum ni ngan pule na ke bakat riau ngaru ngan dua yau kupa tiun aya pi yau waipat unong pentingan ba unyo yai sa lembat pi la gerta yau Mynsiem ke jing shishaken na kwa pendapat ba ini kitin ya uba ka perthei kamla ban Pdiang na ba kam yo iu kam ithor yu pin pi thu yu na ba yai sa bat pi unlong ru happy uong ni ngam ino khon swat pi nganwan pada pi hikani ka ketien ka baong ngam ino khon swat ka man uji suun sa leit no Padun sa pa Mynsiem Bakhuid tu bom yo Mynsiem Bakhuid kelalang khon swat ni ka perthei Fik manu balaban Pdiang Mynsiem. Dei tang ki brio ki bala yo e ka jing penem ki bala itho yo Jesus Christ.
Nama ka Bible ko ang ne yau Mynsiem ke jing shishaken yau ba ka pertei. Kamla ban Pdiang na ba kamyo iyo. Lemne kam ithoyo. Pika pertei, haba ang ka pertei kamot ki brio ki bampat mat yo Jesus Christ ki dang day ki brio pertei. Compare ula long kristana rudang ha compare ula deba ula manikit kam po jiseng ula manyarwai ula manirshimenta compare laban Pdiang Mynsiem khoi lada udang day hi ubampat Pdiang yu jisu udang day ubaka Bible ko ong kilang long kiriu pertei ka Bible kalakaran syai ba ubadang long pertei hi ka pertei kam laban Pdiang yu Mynsiem khoi takadaw da pipet bah haga Bible pet ngan pule biang ingani Petras uyalap lingkong dia dengan ke Pentecost. Bandau uyalap ia ke jingpenim. Hagalenang ke baar kam apostol ke dekat ke balai punyau. Haba kila yo sngau ikani kala dungak. Ikani ke badungak, dungak mudai Mynsiem ko joblay ubakta ubapen kendo ika dak not choki. Kikili yo Petras ki angkum lungin le. Pi Petras yu thu wang tu pin kala ka ba mut baran pen baptis pi way puway hakakirtang Jesus Christ ka banyo ma pi ki pop pe bawang but pin yo Pdiang ia ke jing ai Mynsiem ko. Hang ni ngakwa ba pin syai ba manu balaban Pdiang yo Mynsiem ko. Day ki brio ki balayo ia ke jing penem. Hakajing shisha iwe pi we ki balayo ma ke jing penem ki de bandap do Mynsiem ko joblay. Namala da pen khai pi shi ki hima ka joblay pi don kaman san. Bala da pimda ni Mynsiem ko kayap yang tu jula Mynsiem joblay. Dengan tuai ba menta ke sengi ublay un pensyai pi ba. Pinda na ga jaka ka ba pida. Snot ho ba. Day tangi bala yo jing penem kamat ki bala nget tim ke joblay ki bala kala ka ba mot. Ki bala da syam shisha yo trai ke jing em. Ki don kamban yo Pdiang ya Mynsiem ko joblay. Kamla ban long yo brio ubampat Pdiang yo Jesus Christ bo ni yo Pdiang Mynsiem ko. Un suyo tang ke jing kta unum yo ke jing pendap. Namaru Jisu ong unwan api but unlong ru api. Kata ka jing keren ke bau Jisu keren. Unwan api unpun kendo tamba ude ban long ru apo jopi. Tinggal kwa mentaga sengi bangan ong api susu. Pi manu pala ban Pdiang yo Mynsiem ko. Day ki brio ki balayo mat ya ke jing. To ngan pen iya fi kumni agani ke paknang ba kan yarap fi daga lenti daga bangabu igini ki jingkeli nang ba ngam sui kai ngakwa ba penyo Pdiang Mynsiem ko. Fi ngan bu dan ke jingkeli kumno ngin Pdiang yo Mynsiem ko. Nasi dana peng jopi pim ju yo sngau gini ki jingi kai hagi jingi sengi ba pilai lani wat lada fiyo makana yo pim da sngau to ngan yale kat bala ban pen syai fi kumno ngila ban yo Pdiang yo Mynsiem ko ya jing kabaning kong kabanga kwa bangan pen fi kadai fi de pin tip bagade ke jing kular ta kadai ka ba ngadakwa ba pin syai lada kadai ba pin yo Pdiang Mynsiem ko fi de pin tip baga jing ka yo Mynsiem ko ban Pdiang kadai ke jing kular kadai ke jing kular ka ba scam doblay pinapuli na ke gospel ke jong Lucas kalenang ke ba arpo sao kamot kalenang ke ba khaddo jong Lucas na kada khat ke ba sao po khandai uji suong
hakmi ngapha api yakata balakular ukpa jonga henry pitu yai shonga ganong ba Jerusalem tat onda on penkop yapi daga bor najro fi ka lada kadai bapin yo Pdiang kadai bapin da tip bakadai ga jingkular fi da pipuli shushu na kikam jongi apostol na kalanong ka baningkong ngan puli biang igini fi da pipuli gani kalanong ka baningkong kad khat ka ba sao piyo iyang ne ba ujisu ang habaula ya seng lambat ki ula hukum balik no banom late no na Jerusalem henry ban up ya ka jingkular ka jong kupa fi udah keren syai baga dega jingkular na fi puli kam apostol ko nang ba ar ga khat ga lai pupra ngan puli Ukren Petras uyatho wang kalaka pamut ban baptis fi we puwe ka keteng Jesus Christ ya ban yo ma i pop pin yo diang jing a Mynsiem Bakhuid pe i khat balai pun dai wang na marka jingkular ka long ya pi ki khon jong pi ba ya baro ke ba jingai kat ke ba trai bo blay jong pi un khat ha u lesing na kham kren ni gani agani ka par ginu mi kerke na rangam palaban pendap rungan peteng biang igani ke jingkai pi ujisu Ukraine gani bagada ke jingkular ka jong kupa ukular kumno kupa ukular ke kitab Joel hagala nang ba ar ukular syapang ka jing teno yo Mynsiem Bakhuid lol ka do baro but shuabon ki syapang uong igi senran ap ye gani ke jingkular ndau Petras uyo Pdiang ye ni ke jingkular ndau kren sigi pat ba ki bau yalap hadin bikila kala ka bamot uong namar ka jingkular ka long ye pi yegi khon jo pi bat igi bishi jingai kat ki bau trai bau play jo pi un khano tagadao nga kwa yegane ba kana shai belenga ong yegane fitip belenga ai gane ga point kumnong in yo Pdiang Mynsiem Bakhuid nga bo deban tip igi jingkular fitip belai namar ban Pdiang Mynsiem Bakhuid kadon kam pi bapin na tikna baha ba usaitan unumla ban pen ki yaga jingmat ba dega do not jopi ba un lada pi persyang yaga ban duai ba pin tip shai ba ubleu la kular ba pin slur ban duai lo nama pi tip ba dega jingkular lada ubleu la kular ubleu pendap fi kat kum gani ga Bible ka ong ga siti sigi nong rom ka nong ba pra wong gini gikten ngap ngan pule wang ga khat ka ba khat san wang namar phim shim la Pdiang ya ga Mynsiem ga jing long brau ya ga ban shepting re pila Pdiang yo Mynsiem ga jing ting khon dau bangi yam kerpat aba kupa utau Mynsiem ken u ya phla shari kat ba ga Mynsiem jingi bangi long ki khon u blai kum tala ngi long ki khon ngi long ki nong yo peteng ken ki jo blai kat ba ki nong yo peteng lembar Chris de na bala da shisha shitom le badu on yo penan buram ngi lembar u kai ga ni ngamot kamat ba ka jingkular ka jo blai ka dai gi khon meneng au pi gede gi bala yo jing penem la ka dai ngi bangini op Pdiang Mynsiem Bakhuid ngi de banda poi she ka kerdang bangi de gi khon jo blai kum ki khon ngi de ban tip ba ka dan ka jingkular yangi fi ka jingkular nga kwa ba pinda bat bai ka ta ka jingkular pinda puli ka shiti ka ba ar ka jongki korin pinlap naga lindong ka ba ningkong naga khot ka ba ar phawang namar ki jingkular ublay ka ba kidan kilong hau ka ba hoot bat ka ba amen ya ka man peram yo blay da ka jing jingi tiu ta ba pen ingi lem uta yo ba pen ingi lem bat ukris bat ubala pensle ingi long blay ken ubala shan sharp ingi bat ula ai senjat jo Mynsiem Bakhuid hagi da not jingi hi na Ukraine ka ni Ukraine yo Mynsiem Bakhuid bangin leyu bangin de ban tip ba ka de jingkular ka jo blay balay nga keren ni gani
na mga kwa mga penifi bafin kentat ye ki jing snow jong ki jing artatin bafin the scam ha bafi diwai ha bafi tip ka de ki jing kular la do bleu la pen mep la da filamat ye ki jing it ki jong bleu ka do not jong pi de ben yo pdiang Mynsiem khoi na ma ukular ye pi la da pim yo ro pin pan shipan pin duai balai namar ka de ki jing kular kam de ka bangi shukwa mangi mde bangi shukwa mangi em kani ka de ka jing kular ka ba scam ka ba na bneng ka ba bleu la da kular slam baru Jisu ang syong ke Jerusalem tat na pendap ye kene ke jingkular piki senran ki Pdiang ki nget ye kene ke jingkular bat ngekwa mentag sngi bangan ong ifi ke jingkular kadai ke bedon kam mapin sngaut ho nama ke jingkular vi ke bau bleu kular kadai ke bakrau palat aga Bible lesela dengan penifi ke ni par ngap ngan penifi ni ketien ke jong play ke ong kom ni hagalenong ke balai ki Galatia ka ong ki ni ketien dekat bar pun riwang kom ni namar pi baro pilong ki khonu blay de ke jinget au Chris Jisu namar kat ia ke bapi ke balapan baptis au Chris bila kop ke ni Chris dan shu jiul mnu Greek umrau mnu balai do dan cendram dan kentai namar pi baro pi along way au Chris Jisu tela pilong ki jong Chris kum ta te pilong ki sembah Abraham kinong yo pateng ken kat bakum ke jingkular pina puli shu na ni ketien ke jong play ke siti ki galtial nang besau ke khat ke bandri ko angkom no na ba pilong ki khon skaba na ba pilong ki khon u blay u la pha yo Mynsiem u khon jong u haki do no jingi u da ka ang aba ko pa bakum ta phim lo shu umrao re khon ken tela da khon u de nong yo pateng ru do blay kamat la da fikwa ban yo Pdiang ya ke ya yo Mynsiem khoi pidi fin tip bakale ke jingkular pike jingkular ke de ke krau palat aga Bible sngau sen ai brio ki bobon bakim tip ya ke jingkular ki jingkular aga Bible ki dan sibon ke jingkular ban pen kia ke jingkular ban kerku ke jingkular ban pen em ke jingkular ban penan ka mingi ke dung ke jingkular ki bobon ban ke jingkular ban pendap ingi da Mynsiem khoi ke de ke ba scam ba do kata da fisngau tho ye de jingkular pinum dan jing septing ban pa no play pinum dan jing septing ye ka ban duai bat gakwa mentag sngi bangan peni fi sa khendiat baka jingkular yo Mynsiem khoi kade ke jingkular ka bas scam palat na ka ktien ke jong play kat pidang syong agni ke por bang keren lada ke terkhong ke jingla Mynsiem lada ke hiar ke jingedai jo pi ber play lada pi poya ke jaka ga bapim dan jingkemen lada pi poya ke jaka ga bakadon ke jingele ga bapim skau telatso wali ke no inu inoro kadao bro kadai pi kelam yo Pdiang yo Mynsiem khoi jong play ngakwa bawat bangampat dap hikai lot balada pi tip ya ke jing shisha ba yo Mynsiem khoi la ai haki khon ki jong play ki betip ye ke jingkular ke scam ke jong play bleu laban ai wana pi metang sngi ganduai ko pa nga duai ye ke ni ke brio ki basngap ye ke ni ke jingkren ba hagani ke por play la da ki la dei ki khon ki jame ki dan ka donot banyo Pdiang Mynsiem khoi kani ke jingkular ke bamela kular bamen ai Mynsiem khoi ko pa nga pelat ye ke jing trai ke jong Mynsiem khoi nga duai bamen pen baptis ye ki da Mynsiem khoi men da sngi hang no bagi syang no bagi sngap
Trying a dwai men pendap ya ki daw Mynsiem Bakhuid. I can wan ka bor ga daw Mynsiem Bakhuid ga jing im jangi. Hagani ga bor kin kren ga gitlet. Try kin pen kraw you me de ki ktien ga basngot ho ba ga bam sngot ho. I go try gin de yo ga ding ga daw blake in the man ga bor ga kraw ga chame. Hagani ga bor trying a nget a blay. The nget ko pa nganyo snow ba me pendap ya ki daw Mynsiem Bakhuid. Haka kerteng kedau cisungi ailat semega puram. Amen bad. Amen bad. Amen. To blame kerkhui pi ko blame shibot.